Kaseng hinyo trap National Youth Movement Ribhoi District kalayo ban penkut no ikalumpung football kabla penlong Hamadan Snong nyang bari them haka arp khandai tarik no pra ar hajar arpau ar kabakum kadak ban penkut ikate kalumpung lalai ban penhap perda do ba kores marwen kum ukongsan harangkat ka jingidon lang presiden ka HNYM Ribhoi District uba Petrus Kemden lembat kiwe de kirirang ba kibakentum yiki dikhot jong kaseng kinong yalam snong lembat kipai ba nong snong kibalaya poi ban sakhi hagate kalumpung kom kadak ban kersan lem yakate ke jingthmu ba bha jong ka seng na kaliang ba kores marwen ulano senyang da ka song pisa khnang bandang la ban penlong susu ki lempong ki ba kum ki te ki ban kentiu susu ki khon samla ha kaliang jong ki sports ba pher se na kaliang jong phi baro pitip de mai I samla rang ba I bala wanra sibun ke ki jing mantoy na ka banta ki khun samla jong ka dong Ribhoi bat kum ju jong ka Meghalaya state hi barak away kirilum khasi kibadon markhap bangi bat kiba sajangai nangi naga district jongiro de mei bela elam nanti ban monra ya ga nam job ya ka state Meghalaya hak badai bat ka MMA ground and pound de mei tai bela simkhia kum uwei na ki samlarang ba ban yalam balada nakaliang jong ka government bunsin kimdon kita ka mensim ban ya trelang bani no senyang naka banta ikun samla andre mai da ka bor simet da ka mensim besirham da ka jingit ya kata sport da ka jingit ya ki kun khasi khara isim halade im salia ya kata ka jinglut jingsep andre ialam sabar wat sabar jonggari indiaru ialam dala ka jong ka jing tip dala ka jong jingnang ka jingi ya de iwe na inong mikmat na ki samlarang ba hapo ka state Meghalaya jungi de mei na kermen scam ba in lang don pareng ke jingko jikhya bat na kaliang ju phi bun le se na phi itu I bun ro ki bom itu lada pidang kwa bani simanta ha ka sport ha ka bei de bat ki bat ka MMA mei priang song phai phi barabor I long I balak loilan banes nok tilang bat phi lada don ki kun samla kumha kane ka benta ka ba mi idon kasap ka bakarpang ka ba bleu lai tenga ngai bakarman scam bala dang yo kambun kum kine ka samlarang ba ka temri phoi jungi kanam jalong kumne ngila kiu saprang ha ka yo ka kot ikiu saprang hai kam ki jam kumbang eli ngan ban mi saisen na ka leng na ka mati na ka kam ka jungi bun ba ki kun samla ki la yo I kam ki jam kapor ka balengkot ba deng Petrus Kemden ibadai presiden jung HNYM jung Ribhoi ilawan man kerpat yang banwan siagane ka tournament hoi ngam don ban ai sibun lane namar bakade ka por belengkot hiwan menin ringan sa don hi ka banta banya snok tilang bat kene ka kam ka ba phi don kumba ila penithu mene hoi ngaro ka deu breu badon haga sports ubang la imja naga sports bat kata ka sports kabanga don kamde ka sports football kumba phi pianang ka sports ka banga le ka dei ka bari yakura bari kenjat bari lempat te ka sports ka compare ba kham e kendiat te ka ek bong akwa bano hangni ba ka sports hi ha kane ka por kam dei shu tang ka jile kai ka sports ka dei ka sports ka ba phla ban imja henrei pidei banang banjip ye ka sports hidon ki amateur ba ki professional sports ladangi jitsa ya ki amateur sports ki bangi nongong hakitin khasi jungi ki interdong lane ki jing la ka ba mulum malamo teng nimla ban imja ringi dei ban practice bang dei ban don ka thong ban poi shadu ki professional level lese hawara ka football ro ki professional football player ki don hi laka jingsiu rei ka ba e ka long ba menta haba umdon ba promote je phi haba ka sarkar kam phai khmat se phi chano pinle kata kade ko phi ha kawai pakawai ka discipline ka balong Olympic affiliated discipline ka sarkar ka ha ka policy jongka la don pa shipolak ha ki system but sansnem ka de sanpolak ha kawai ka discipline kata la bande ka football la bande ha ka boxing la bande ha kan ko benta andre ini ki kata ka shipolak system ka ja nama balai ki nomi khmat jungi kim pek khmat
hadu mentangi pat I taki player ki ban mi professional footballer na po NSC balik amar ba kinong yalam kim kia lese kinong mi mat kim kia but kata kafan kabadai ban yo na bata jeng ki footballer nam ta ki athletic ka suja la ka ja stingleti na kwa bang si sin ba phik don ka jik ka thong ya chakman wat dom pe ki jinge na mar phi ha ka no ka banta don be arthli don ka possibilities but ka problem phi lada phijit ya ka problems kamut kelakut ke career jongpi tapi lada phijit ya ka possibilities ka kata ka la ban long kamut ka don ka lat nam ta jongpi ki player football te namar bagade ka program football ka nom kren is kiwi ki benta te ngachu ai ka football kitbok kit ruang ye phi ki player wan ai ka jing kuble ka pang ki ba job but ki ba claim job ro dang yai practice dang yai tresitom but hakoi ka sngi phiru sa job